Ka West Coast Hill District Badminton Association kan seperti yang kelumpung ilakai badminton ke Bahai Apok District ya kepala tip kum ke 38 Meghalaya State Badminton Championship Arjar Apolai ya kepala penlong dekat Meghalaya State Badminton Association harkat ke jingis nok tilang ber ke West Coast Hill District Badminton Association bakran skilap pathai kuar dekat sini Apok Conference Hall jong office Deputy Commissioner ke West Coast Hill District President ke West Coast Hill District Badminton Association hakiju ke por kum chairman ke organizing committee ba excellent dam ulai thu ba te galumpong kan sedang nadu ka artrik hadu ka santrik nailar ajar plan susu ulai thu ru ba te galumpong lakmi ginti ba onwan ban yesim ta kum ba sis pa sun thongot ayai kinoi lakai no bro khat artli district association pok jela bat ke cakaban penlong ide galumpong kan deh pok indo stadium hanastan kom tau la kan turu i kwa ban yesim ta te galumpong makin pun poi gijing dan kampan penrung keteng show general secretary ka MSBA haswa ka arpotrik naitung bat ke jingpun kre ke galumpong kelaya chat menta te da ka jing dan la hani bat pi menta sing isu kwa ban highlights kendiat ya ka jingpun kre ajongi ya kani ka 38 Meghalaya State Badminton Championship ajar ulai ka tournament kan long hangni ha Indo Stadium Nongstein ha ka artarik hadu santarik jong u prai August arjar arpulai ki participants na ki Kelengi district kin wan nadu kasitarik u August but ya kani ka tournament ngasu tenat banitu ipi ba lahus da ka West Coast Hill District Badminton Association haka jinga trelang bat ka Meghalaya State Badminton Association ka bade ka state body te haka jingya kren haka jingya sutu jongi bat ki baro ki district association number mentang iladan baro khat artli ki district association ki wala affiliate sa Meghalaya State Badminton Association te ngi sutnat bat ngi humility bahakani kan ti menta ki players na baro khat artli ki district jong kastin kinwan ban ni simbenta bat let's see ngi new tournament ka bahe bat ka ba songset bat ka ba singan hadu kata kumbang itip hi ba ka Meghalaya State Badminton Association kade ka wala affiliate sa Meghalaya State Olympic Association ba kumjuru sa ka Badminton Association of India te kumta ye ki rules and regulations baro ki baide ba ka ban conduct ye tournament ngin buat baik kum ka rules and regulations jong ka Badminton Association of India te kelas dia bakin submit ye ka entries kanlong haka arpotrik upnai bah nyau arjar arpulai but yaki entries ki hamban submit sha ujina secretary jong ka Meghalaya State Badminton Association te hagani ka tournament ka pementa ngindan hadu san category ka umur ki under 13 ki under 15 under 17 under 19 both boys and girls but ka senior category ka balong baik ya ki singles kumjuru ki doubles tangha ka under 19 bat ka senior category ngindon ya ka mixed doubles te ka jingpun kre kalong ka balaya session da ka coach ka nabanta ka tournament ngindon lightly ki coach bat ka jingpun kre ka stadium kalaya session nomor ba hakini ki snem ke beladem hakini ki benai katukan di benai beladem hawangi pe ya ka jinglong jiman jong stadium kisah ngilano mensim kendiat namar baka jinglong jong stadium ha daw jong kalait ha daw ha liang jong ka jinglong jong ikut ha ka jing league jong ka roof te ha ka jing ya discuss ka jing ya kran but ki members jong ka state body ngilalik ban approach ya ka state sport council but ngaso de ban ai ka jing khublai ka bakarpang ya ka State Sports Council ka Sports Department lembaga State Sports Council kaba da ka jingtre sitom jong UAE engineer iba thaba ibari engineer jong State Sports Council but da ka jing simkhia jong chief engineer iba BMCM kilawan ban kimi ban pet ya ka jiran kam jong kani ka indoor hall but hyper belungkon kila penbiang ye boro khat ki jiran kam but menta ka kam kalaya sesya bat ngihmilin ti ba haswa ba ka tournament kan sedang nginyo ban kitu ki kam ki ba yat menta mat kila ban dep ban kila ban penbiang ha kor ko bade
Te ha ka badai ba ka jing pun kre na ka banta ka jingwan jong ki players na marang idan ngi community wala kumno na borok khoi ki district association ki baron simenta ka bumon na kita khat artli ki district association kanum duna ya ka spa san pongot ki players ki baron chim klang kata klang pat kenya ki players ki badai na ka ni host district